ke kubar basngutanan bad bam singutanan Shekifan jong kari Brazil ngi pedang singba bad ai kublai yapi suggestion shikane ke video ka jingkerpa dia ki paralok ke bampa dap man subscribe singba ban nyon yu tu subscribe button kumba ngi letebe bakari Brazil lai shai man step hakapor lai chiteng kani khon ni ka jingela kai ka bakhaddu jongka haka group stage jong kane ka world cup hakaba hakane ka jingela kai kan sai khon persha ya kari Scotland Badai lengba kene ke jingela kai kari Brazil kan rai lakan rung ne em syakarau ka balai puar hadin baladep kene ke jingela kai kumban sukadau hangne bakari Brazil menta ka don saupoin hakaba ki artali ke jingela kai ke baladep jongka haka group stage kata haka jingela kai persya ya kari Morocco kalai khai bat kene kari damar la chikol bat haka jingela kai persya ya kari Haiti pat kari Brazil kalala man pelem ya kari Haiti dalai lanot kul bat habro kini ki artali ki jinga kun jong kari Brazil urang ya kai ubakan sai jongka kata unemar uklem dan bentalem bat kari Brazil hakini ki jinga kai kadau kaba unemar jaar uklem dan bentalem bat kari Brazil hakini ki artali ki jinga kai kadai ba udang don hapdeng ka jing mensau kumta udan kam ban sumar bah yalade kena ba un koi pura na ka jing mensau bat unyo ban yashim benta hakare Brazil hakiwei pat kijing elek kai te kumta ka khubor ka basngau tanan bat ka bapan kemen ya kifan jong kari Brazil bat khamtam ya kinong krishan jong unemar jaar kat kum ki khubor la yatho ba unemar jaar ulalong uba fit lani uba bayang pura ban mi badan bat ban yakun persha bat kari Scotland lai shai man step akapor lai shiteng ka balong kijing elek kai ka bakhaddo jong kari Brazil haka group stage menta hakane kijing elek kai jong ka FIFA World Cup bat kumta ladaja bakari Brazil kan mat ya kanam ya khai bat kum joro ka jingjob persya ya kari Scotland deka basuk kan rong syakarau ka balai pawar bat ladaja bat kumno rikumno kari Brazil kan syarem tip show la kandang yo rong di am syakarau ka balai pawar hakane ka World Cup menta usnam arajar arpeu hanreu namarkat hadok menta kari Brazil kadon sapoin ka Morocco kadon sapoin bat kari Scotland kadon lai poin hakawai pat kaliang ke khubor ka bom singau tanan Shekifan bat kinong krishan jong kari Brazil bakat kum ki khubor la yatho ba urafin ha wei ni kirang yelekai ubakan sai bat betebet bat kum joro urang yelekai ubadon kamba negari Brazil unsado ban mi badan hakane ka jing yelekai namar ba udan hapdeng ka jing mansau haka jing yelekai ka badang shudap jong kari Brazil kata haka jing yelekai persya ya kari Haiti hato ke jingdo jong urafin ha ban mi badan hakne ke jing kon persya ya kari Scotland kan kata ne em ya kari Brazil pat yo le si kan syarem ne em hakmat jong kari Scotland lane ke jingdo jong urafin ha ban mi badan kam don jingta ya kari Brazil bat kan la bek ban job ya kene ke jing kon persya ya kari Scotland bat kan yo rungsuk chakarau ka balai puar hakne ke FIFA World Cup kublai shibon ya piki basngam bat pet ya kene ku video ngin saya kendo bat ya syampat pat pi hakawai pat ko update kublai shibon